ikut ni kan pi la syai kan sedang ke film je pi kan no beje aduk la no film ta kublai piru nadu le syai ka lai trik jong benai besan arjar sau ngin sedang ban pedi ba no film rai po biju kapor kan lo hi kumba julong lem kiwi ki film kan sedang kan de krwi siteng step ka shu benengkong baar ke de ar beje bai ke de san beje pat ka shu besau ke de nyu beje dia thule mengi man swap lep ni hamukar balik ni biang kan be ba kan syai okay ta la da phai sa katak banta long kumba ka jing peni jong am khar long mo peni trailer oh pertama teman das mah long ka jing peni mo khar long mo peni trailer tak dah biju dah long mo peni film dengan ni baki pa ki smu thu ba ba ka hai ke de ke jaka ba ka ba biang hi ban film mà cầm đi bọn bịch bà mình xoang đi một khar cầm biang hỏi but kipat ba ki jisu tanat ban xoang biju nomor ba nyila ban ong ba kadehi ke cinema te ka jing pen kre ru kalong hikum ke cinema kede kata khane ke film mano ba ak terus badan mentah kene ke film borok ngitip ba amazing kruba kede weu klur mo ngila no ngila election betebit hiru hak ni ka benta ka ba benta ni isai ba amazing di betebit ila election te i meda saya moit ba borok kitip kumikong bi hapo YouTube mantai kensai betip kumurang iba kruba bat ugang ba setar jong ke Meghalaya di badeng dok tedong tiki ki dan hijong madiang ni don jong Johnny ki dan ki wiru tamlong de tiki dan ki bentai ki bak kendiat berit tapi kami untuk menolak saya kan untuk kaibat kinuan ni menolak ka jingkmi lenti hi ka dan be ka jingkmi lenti ka babha la da phai se jingkmi lenti nga ngam jela ban klat e kisnam ki baladap house nam angar jara fuar ha kapor ba nga release ke film ke jok ka film ke jok kre ka film ba hit ba ngala ban ong adu ba nga sedang ban kiu se cinema ngai i ba ngam de bang penyero ke film la jong ngai ngai i nadu bang sedang ban kiu cinema le se ke film ke jok house nam arjara fuar ke film be hit ti kadon hi ka jingkmi lenti ku munong sna film but umdei tang mga simet wat kinong simentari kadon ka jingkmi lenti ki ba kipat ba kinwan ban ai jingkershan but sa sisien ban i biang yakum kitu gipor ni ko ai ban i biang menta habang i menta ni sung thu shai ka bamut ni de ki khasi ki bas kloi ban ai men simi ki brulu jong hoi nga don hakini kisngi le se ka post ke jongi ka bangi ngi pen bana ba le singi la ban yo ki comments ki beduk men sim ki balak ban ong ki don ki comments ba ong ba nai pen issue nyim tre on page pi kini ki comments de ki penduk men sim umdei tayanga umdei tang ki aktor aktris ka penduk men sim ru wat ki bom don mentahang ni nama ki don ki besim ka buda ka ba ong kisim ka buda ka ba penduk mensimi ki bru lejong ban keren ki kempin ki ba let's say mengiwat ban bamja dan kejah pliang sen keren maki i no ai kejah ban bam ro te let's take ki jing pen seluruh jonga ba wat ai ba kum kani ke mensim hapo kadon ke jing perkat hapo mensim ke ba ongkum ne nalor bangi dei lupa ki jaj benri wala don lupa setrai nalor ba ni dang sadin Henry kibri ki jongi ki badan hapo ki tan kelaingi ngasa keli hala jong ngak haba kini kibri jongi kiloi ban tan pramangi nalor bangi dang don lupa setrai pramangi hingi ninyon beli semyan yu klur bal apa sejerong like menta ben kai ku jong Ronaldo jong Messi ben kita siki bal apa sejerong ben iki penduk musim iki ngap keli la jong nga beli kibri jongi nyon pramangi kadang ko ijong jong wi sama wan commercial like ba kenteng jibab ko badan haitiu Ukraine itu kentende ke bada shok shisha ka ba kibru jengi em ki tan be ye kibru lejong kinyon tang belong katakan ba section bangan keren tan ya kum kita ke mentale se kan sanang pen mong sisu ki lesi hapdeng ni jing keren jonga bat fi lesi kan sedang piang ka komen ki ban nyon ye kan ni jing keren jonga han rem ni lei long ye ka bangala ban pen sengo la pen sengo mulum mala ai ki bas thu ki na thu pe ki bom thu rong ngi ski kin sa thu leng bai ni jing keren berit to
Sikret bakal sai, langsung sedang ke film ni. Sikret biju. Tah, kubli sibu na itu. Baru ki artis kin walot an sai. Ngatrai kin sadon hi ki beja tang bangatrai ngalok. Oh ngalong pad itu ba dalong ke bala persang ban be nomor bapi ki artis ki don la ka kam ki ba pulir ki don ki ba ha telong ngamla ban ong ba barok ki la ban don lut nri tang balong ki artis kin don be. Ki la ban don lain ulan ni